nungut na prengjong haga kwai dok ha dakilak ngilen tia amen buat hang ta mat kiwa ka yeng ka jong blai ngim tre ni em hakani ka jok ka bakom kani ko ki para ba ki henmen ke jonga ka ba ki briu hakani ki sngi em khat khandai tali ki snem la rwai menne khat khandai tali ki snem ke la yan ka ba ngi yo I yo blai bau don hapdeng jongi ngi yo I ya ka buram ka jongo blai nga ken mau haka website la da pipe ya ka shillong revival ka don ka ka jingkren jongo I ka briu ka ba ka narrator la ni ka tu ka ba I news la ni ka ba kren ka ong ye gini ki kentien nga kum ka briu ka ba wat jing tip kum nu ken ngala ban len how can I deny ya ka jing don ka jongo blai ya ka jing ya ka jongo blai ha pedeng jongi balang hari kasih jantia nga dei ka ba ngete kum nu ken ngala ban deny la ne ban len ya ka jing don ka jongo blai bau blai jongi ni ki kristan ulong blai ubaim para benget ki bai ko banga ong habanga pet ya ka ni ka juk ngamla thanda jaw omman ngi download ya ki kali kani ka bor jong ka YouTube ka internet ka bangiyo ya ka banyalap ya ka gospel ki briu ki badon haki yeng ki sam haki shnong kala balong ha jingtia kala balong hakali kala balong hangno pilaban sngam ngi download ya ki kor ki bor ka pisa ngi bon na kini ki sngi ngila kilat jing kamai kilat jing puli henrei ki para ba ki henmen ngampat jio I ya kani ka jok kabam don jinggermen ka jok kabam don lat haka baga jong kabang ngampat jio I kani ka jok kabam tip ya ka ka ukres ulale habangi pai kombalong ki nong mikmat ki badan buram ke jongi hagi jingja ki badang arlot lai teligisngi ki bala letno ki bala pensu jer ya ka jingya lenti bade ka jing em jongi obril wa ka sorkar kong bangi mla lesi fully banyale ya kani ka don lesi ka jing shisha hagata namar ki para benget ki ba het ki jonga ki kmi lenti bakong ka balang habangi ngitip ya ka bor ka joblay ngila yai badu henry habaka balang ka pertei kapet kombalale uni ubriu ulay alam ya lagi chong ukun shiki senran henry ni ki senran kimla satya ngakin mau ya ka wahi ka jing ong chong uway ubriu lada bikwa ban pet ya ka politics ka ba jakliatam lepen haki balang ka chong ikin para benget ki ba yen kanungot na preng chongi ki ba shashkor na kani ka YouTube bagi badon hang ni kanungot na preng chongi daga jing em ka bangingi ngila penleranya bagi lathan yalo jomplay kat nungut na preng jongi haga kwai dok ha dakilak ngilen tia amen buat hang ta mat kiwa ka yeng ka jomplay ngim tre bagi keren ye ki bakan jaman sim katati nai na ka bantu jonga pidai ki balatip te yu jisu pidai ki balatip yu trai empat keren ye ki bampat ngai ye kita ki layo I ka syong haki bakin pediang lane ki pediang ye phi bat yana Ongutrai sakat no ken pitrai ka de ka financial problem ka jing sniu jong ka juk ka banging em ka ri ka banging em pitrai ka de ka jing duna jong ka pisa pitrai ka de ka psychological problem ka de ka jing duna ka jing purkat ka jabing ka de ka spiritual problem uji suwang ka gospel matiaf bagani ka jing sniu kami nang ni naga tonu jong ubriu kaba klaim kaba peniap kaba nuti kaba batbor kaba lebor kani kak tien jong oblay omday bakaran mangaw pastor ka problem ka jing kaba ngi im magini gisngi kamday ka problem jong ka physical kamday ka problem jong ka pisa kamday ka problem jong ki kadai ka spiritual problem kadai ka ni nalo bagi dunah ya ka jing im tang nyopo ba prapos nem ngi im ga bertai wan pelot kai wan penserwa lada ka donu jong pi ban jong sakano ki para banget ki bayan anang yalap ya ketian ka jomplay pim smau bau jisu ong ye gini ki jo ki kentian sakano khon ngan nang yalap mapin lo ki jo shi ki jo lakmi lenti baka balang presbyterian khat khandai snem ngalong wat ki bam ngeng ki ong ublei jo ki kristan udai ublei ubayem om dei ba manga ide ki nong yalam jo ka sengkasi hak ka pol ki ong ba ublei jo ki kristan u jisu jo ki kristan udai ublei ubayem ki acknowledge ki basang te nong kren andre khat khandai snem dalaya ngila penleran yo play ngila de ban long mangi ka jing shai she ka berthai ngila de ban long mangi kan nuksa bat ka jing kermen ya ka jing do jing kermen
ya kani ka jok ka bangi ngiem andoi tang namar bangi dai tang ki baong ngilang ngai ngi klem le chi suang sakan no ya pi ngan sha ya pi ngan ya lap ya ka tien ka jok le